UMLA ka 17 North Shillong constituency Bah Adelbert nongrum ulak kerpari kinong song shnong banduay lem na kabenta jong u namar menta sa tangkatto kanisngi kan sa sedang ka Dorbar Mang thingka ka jala kanang bo unyo banya kren ya tai bhai ka Reservation Policy ni ka bha thungkam thungjam jong ka jala Meghalaya ka bala mi bha ka kinrum kinram hakini ki por bala letnyo abe dei bat ka jingno shilyang ka bha thungkam hapadeng ki la jod penriu kata khasi janjaban garo yakani ulakran ha ka program rake panhapadano yaka jingrake dap nyopusan snam ka red samthia sports and cultural club ha ka sisa jan jong tayo bala dam hadien kani UMLA rai khublei ru yaki nongket kam ka club ba kilala pan penem byang yaka sports and cultural club ka red samthia bat pen pau ka jingeng ka bas kem ba kum ki nong thau an on shim ka jingket clear bat ka deity kumno ban la ban kintiyo ki khon samla ha ki sap ki phong lingba ki jingila kai pa pher manai burom ye ki khuna ha ki sports and game ki events ba pher ki activities ba pher ka dei ko potong kam wada ki jing puliru ki long ko potong kam bat ka bakham tong kam kerki duaila mapi ka session galong hakmat do ka baka Reservation Policy ka ban kata kerpang khamtam ki khon samla ki jongi ha ka bai dei om tang ka job ka bai khamtam ki academic duaila mapi bangan la ban play a very vital role ha ka ni ka session ka ban wan manginum la asu ban compromise ya ki khon samla ba i ki jongi ngimla asu ban pen kimi ban pen kongo yaki ban penget yaki hak ta government job ande ki dong kam maniang jong ki kijat ban long self reliance ban generate employment ban I employment lem yaki wei pat lem baki kam lem baki ta ki professional courses ke jong ki kadai kania ngasu sarong yapi ki bi ki bathon jong Dorbar Resamtia bar jong constituency borok wei piklem penkit ram barna sokit ram dab ram namar kajing IT kajong pi bangala persang hadu benta menumbu yak syuki yak khmat ni banbu yak kajat penrio namar kata kalong kajing dongkam ban penek persa manginomla ban kemen ha kita kikentin karoi kepar ke development namang adangong ba our right has been snatched away. What can we assure? The security for the future generation. Lada kahok ke jongi ngisa kini no ngisa lutino ke ipat kahok kabangin ai na kabanta kalaway ki longdien ki pateng. Jing kemen kajing songu khamtam yo play nong thau nong bu ubla play ni kala kalenti khamtam e hapring kajing koi kajing khia ngai ki jing khublai snam thamai basuk bakmen nam ta jong pi wei kumju ki nong shong shnong nakani ka Dorbar ki blasa no shiki wei pat ki jaka bo pher jong constituency ngenum klet war ki tu ki blalet no ashwa jongi namar ni it yak ta ki jetli ni khime lanti bat ni kermen ba kita blalet no ashwa jongi nakani ka Dorbar shnong re samthia bar ki wei ki banta kenya sa kenya tho na ka banta jongi ki barang em khnang ba ngin it ya ka jing shisha ngin it ya ka hok ngin it ya ka nongrem ngin it ya ka jing teli ai jing khublai kerpang ru da baken mau it khamtam ya ki founders jong kani ka club